Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Da ka jinga ki ke bating hadu lai banai kan thi jo kina hikai ke skul ba nihu kibadan hapok shatri jo North Eastern Hill University Teachers Association o Vice Chancellor jong kini skul ba Professor PS Shukla ula haban pendem da ka bakhot ya ka jinga lang jong ka Academic Council ban yo ya ka jing menjor hakabai dei bat ka jing pentrikam ya ka National Education Policy ha ka jinga kran megila pathai kubor hadien balawa ka jinga lang jong ka Academic Council kabala long ha ka arpun ritari urisau araja phulai u President jong North Eastern Hill University Teachers Association u Professor Lakhon Kama ule thu ba ka jing persya jong association ban pentrai kami ka National Education Policy nadu lai benai menchwa kalong namar ba u Vice Chancellor ule yu rat ya ka ikhtiar jong ka Academic Council da ka banyau ya ka Executive Council kum ka bor ka bahalor jong ka ni ka skul ba ule thu ba ka ni jingalang jong ka Academic Council la sheme ka rai ban pentrai kam no nang ni sakmat ya ka National Education Policy na ka benta ka 4-year undergraduate program. But hakabai day but kisamla kibdang puli haka first semester ka North Eastern Hill University Teachers Association kaladawa ya kibor penyat ban penjalan shwa ya kajing aji kai sa shibanai kanthi hanrei om ban chupun long no ya ka examen ha upanai nai weng laniu no pra mentau snam arja pulai namarba kisamla puli kila shudu ya kajing yo aji kai nakadaw kajing bom yang stu jengmut happening ka North Eastern Hill University Teachers Association, ka Meghalaya College Teachers Association, but Vice Chancellor ka Skul Ba Nihu Professor PS Shukla. Ya ka meeting jongi hang ne po multi-use convention hall ka emergent meeting pala khot visi namata ka ban penbet ya ka NEP hapo ka UG. Ngatrai kumba phila ayat ba ke ga jing bala awan nadu gini gi benai bala ada pentri kamare ka Academic Council ka kham approve ya kata mata kasngi ngila ya manjur ba ka Academic Council ka kham approve tang ba nama ngila ya chakmat ngi don kamban ba num penbut chu hadena bot mde ban le ki kam de ban set president mo kumingi ong imde ban le mde ban bu kan nuksa ba in le sila kumne ba in shong hang tai in rai da ka EC han rai yang ra be po Academic Council ngi ong em kan ni de tang sisin ni syak aturu badai naman tagi kena jongi tinggi aya ka post facto approval without setting any precedents kumbu yang hakitin parang nei kamut ba ni ila kubur ba ila bakla nama hakatu ko por ba ipa ka city sigi college ka Academic Council ka kam approve hanre haga ni ka Academic Council emergent council ngila approve tamun nadu mata sigi along legitimate ken kata ka implementation tambah namar ki classes ki layat te let's say ingi mud ban warna aru ya kamat ba ka first semester hapo ki UG ka deban extension banai hanrai ong tong in sakran ba haka normal Academic Council ka de hapo life away tarik kadon ka hang tong gidon ka academic calendar hapo academic calendar ngila rai ba lanong in sedang kelas lanong in sedang exam ngatrai kembali nomor ba katu ka desha ka kam jong ka yang ka normal Academic Council ka academic calendar ngi sathau hanrai ka jing stunat bade ba ka jing ya khi jongi kum ka nehuta kumka MCTA, kumka Meta, kumka Nihunsa bangila thau da ka jack kala seiso namar ngila bu ji ka deadline ka kod lashai ka deadline yang ban khot ya kan ni emergent EC te kata ila khot mata kasi tamar kan ni ka we ngila yo ka jing job ngila banong tengah semua komen ba kamtam mi phigi nong thok khot khobor ngila comment ba phila penpau phila sapriang ya ka khobor ba ke ngile ke ka nongrim bangi yeng namar ka de ka hok jongi kum ke ngi hangting ngila kram shai ba phim de ban kinsting ya ka Academic Council ka Academic Council ka de mata ka singi ka jingmo jongi banwana ka meeting ka don artli kawe bangin mingin ong UVC hak ma jong uba ka Academic Council ka de ka supreme body ngladangi wan ya ka ngi kran ya ki academic policy tamut ka NEP lene kuno ka policy bawan thamai ka debate ban wan ra na ka Academic Council ka Academic Council ka ben approve lanu kan pentrai kam no snemayu kan pentrai kam mata ka singi ngila job ngila yo saya kata namar bro si kata wele ban ong ba Executive Council ka de ka supreme body handengi mata singi la ong ba phi kum ka Executive Council phi la ban pentrai kam ke bangi la rai na ka Academic Council ya kata mata singi la ya hun namar ba kat kum ka statute jongi kalapan pau shai ba ka Academic Council ka de ka principal academic body tamar kuno ka rai bangi sim namanta ki pule puthi ham tam bai de bat ka course mile lane ka syllabus lane ka kom set jingkali bar khoi ka shong ha ka Academic Council manta singi la yo ya kata ngam tharai nang ni sakmat unnot
ban yu tren ya ka bor jong ka academic council namar ula suthu mentar bor si kata let's say kan sting han rai mentar ula suthu ba plan ka academic council ka don si jan namar let's say ka de ta ka jing bam suthu jong bri na umde na ka university system jongi na dei no hikai bawan la ka central university la negono university let's say ula suthu ka eka board jong ka academic council ka eka board jong ka executive council namar ni pade imat khramwan la ka central university ngimtep ka eka system jong ki umde ka system bangi buat mata pada ulah syai kadar ba ka academic council ka de ka principal body phim la ban ya lingba ka academic council la lenda de ka academic council number ningkong ka have approve academic council nang ta phila ban ra ka executive council la da phi manjur biang da manjur kawan phai bang academic council la da ngi manjur ya ka suggestion baki ai la ne ka jingmut baki ai na ka executive council ngin pediang la da ngi ong em ngi la rai be kum tu ngi ne be kan phai bang ka executive council tamun kani ka ya be chipo sen da have ya ru de ban ya mdi ban ong ba oh tang ba academic council ka kam approve ngan chong te kamera vc le ngan khoda ka executive council ngan approve ta ka dong ngi yeng hak ta ka nong rimba ngi mata ka sngi namar kani ka jing khi jungi kamde nep ka sudde ka daw hanre ka daw kala bende ki weru hanre jaran khat ba ka de nep namar hangni ula persang ban yu tranya ka bor jong ka academic council ngi la persajur mata singi la yo ka jing job ban ong ba ka academic council ka de ka supreme body la ngi khanya ki academic policy la ki policy bade namata ka pule puthi jongi tengah thai kata kala sai kada hanre ka ba jing job ba ar bade ngi yo ba manta ka singi la yo ban ong ba kane ka implementation ba ula bakla hanre manta ka singi la ya rai kumki nang sim bantah bagian council kumki members ng council ni asim khia ba ya kene kam bangi ong ba ki khda ki la sem ngajing ni la suggestion sai ban pen kiu sa si bana ya kene ka jimpuli tang ba ong le ya ka tangin sakran haka academic council ban lo haka ka cis pak hatwe academic council kan lo haka live hoy tarek ya kata am le number ba kata ka kumangal ong ne kan hab ya ka academic calendar te ka smoke man sika de kum chairman jong ka je kum president jong ka ni huta nga smoke man sika de bangi yo kata ke jing job namar kane ku mangalaong ka jisya kala de ban solve na do benai agos ka kam bastengan ta simpor live benai na namar hagini ki live benai pading ila khi live pujet ngila tho so president of india ngila tho so governor kila pha sithi kala habula yo sithi no president habula yo sithi no governor don la chu namang itep hagini ki man artli bangi sim ka wai de ban khot ya kana ka regulation academic council but ka jingwang jo rohit prasad don la ban khi namar ke de ki kam be an VC let's say one matasi arsenal tamuladam hapo lai snem let's say ulat handai mangi kum ki traditional time muluk kum ki no hikai ki badon ka jing ba khle ka ba khrau hapo university ngishim khya ba ya kane ba ngi don kam ban pen baki kunrum kana hapo university kum ki seng no hikai nginum sha yono ro ba shong ha ka suki ban pendon kam ya ka bor jong VC elane pendon kam bakla ya ka bor jong VC tengin persha ba namar ka de ka kamram jongi ki seng ban warra ya kata ka jingeda ya ka university lada don ki VC kim bolong kum gine ki bawan nabar kim don ka jing sngo ya ka state jongi kim don ki jing sngo ki jemri jongi ki ya persang ban le kat bomon hanrei kem ki laklet ba don ka rule jongi ka constitution jongi ka de kan nihu act statute ordinance rules and regulation kata de constitution jongi umla ban tre kam shabar jong kane tenga ngai skem ba nangni sakma le se ula pe phang ula su tho ba umla ban khansting ki song seng no hikai umla ban khansting ki no hikai ki members jong ki academic council kano ka raibo unshim da ka jingbit jongi u habra habkren habya ther jingbut hangni habya kren ba hasalan sangi habya kren man ki badon ni habya kren lalangi manjur ni ashakmal lalangi manjur ni aumet am ngathai kata de ka jing sngo jongi kum ki sengno hikai ni sngo ki jing sngo jongi kum ki khat jong ka academic council ni shim khya ya kane ni sngo ba ni la yo jing job bare lese ka jing job kam de ka ba he namar ki mat ki dang bon kum laong ka jak kan yat be sakmat kan khun ba yegini ki jing khun jongi kat ban pat yo pura yegini ki dawa ki jing dawa jongi ngi don kam ban yo ka jing dawa jongi kumno khasan ar photuli ki don ki jing dawa jongi hado pat yo lut kine ngin persha ba university le ngin persang ba ban kren yi ban suthu i ba phimla ban le kat bomon phi hab yat kat kum ka rule te kata ka jing so jongi na kaliang ki ka jak na liang ka ki seng no hikai na liang ki members jong ki academic council ngi sngo hon habang ngi mi nang ne ka meeting ngi sngo kumba ngi la poisa kata ka jing ya kut ya ka ne ka issue jong ka NEP manta nang ne sakmat le se ngi habya pan khre nim tip kumno kin ngin ya extend ya ka first semester le se shibnai tam kumno ngi habse namar jing haga jing le thambor jong ne VC ngi la du jan lai banai
namar gi nohika jungi po college bon bagi kami shimi ki class handai ni don kam ban yo por shu ban yo pendep ya ka course nang tangi hap hau ka question paper ni hap pen kre ya ka exam bakan long kumno ngi ha ka jing pe jungi let's say shibanai phia pu hap extend umla long exam open long exam ho November lan December let's say lada ki long class chitrik u February arjar ar pusau tamur chitrik boro shibanai jong February happen long class let's say ka exam kala ban senang haka chitrik jong banai March tamba kata ka shong haka jing rai jongi bangin rai haka normal academic council ka pachis pa kharwai kan long haka lai phowai tarik jong ni banai he takara ngas ngo ba ngin thalai ngin ya bit to kalenti ba ngin don kam ban I pursue igin no hika po college bakin pendep ya ki course bangin ya shangman lamari khna jongi kila donong ngimla ban supun long ba exam habangi khampe kai ba tengah try ka jing start jong academic council kan one by hakata ba ngide don kamban I pursue iban yegi khanda kumno shibna gi diban yo bakin yo pendap ya ka course bakin yo ka jing start kum bagi diban yo haka first semester shopping in lechaka second semester kabyang mapi ka haba ningkong ka jing dawa jongi ba ngimden pentrekam namar ngila alam hagatu ka academic council bacis pasipo ki nohikai college ki 8 pau ke jing mabunjat namar ngi kampan kre namar lese mentang don tang ka syllabus jong ka first semester but ka second semester ke phin hika ka third semester ke ki skill development nadol lai semester hado first semester ngi paddon ka syllabus tamun ngi hagatu ko pon ngilong artin ngi kumno ngi nya sakman ho ngimtep ke gadon handre habangi layu i kala kat belayat ka por ki nama ki noi kai ki principal jong ka college ki 8 don kam ki noi ki student i kumba ki student ka NEP ki paj baru lese ki sngo ki ongka ka biang ginong mi khma jongi ki politician ru ki ong em ke NEP ka bha hanre ngi kum ki noi kai ngi ong ngim tip ka bha ne em da shupej i kumba ka khamla bane ka ni ka barim hanre ngim tip namar ngi padon de ka batch kan mi lese dep house nem kan mi ka batch ka bening kong bala puli da ka NEP hakatu ko por ngin se nujor kan kini ba mi na ka barim bar kini ba mi na ka system ba thmai ki ba khamla hanre ngi don jing kermen bala dangi thau bha ya ka syllabus jonga third semester ter hado pra semester let's say ngin yo shisha banwara ta ka NEP syllabus ka baye day katkum ka juk manta katkum ka por manta bagi khna samla jongi kinyo ki kam gi jam hanrei ka jing start jong ki ru ke deban kiu namar ladang ya haga system mi wara khna ki NEP ngi omba ka do jing duna haga to ko barem ta lada ka niru ka kham hier susu ka ngi ongka garkum pentri kam lada kadang hier susu banyak to ko barem tamu dang la ka barem hanrei ngi khmi lanti ba ngi kum ka academic council lamar khadok khatwai ngi hap thau hi mangi ka syllabus jong ki borok ni semester jong man ki department ni hap thau hi naka BOS jongi ka board of studies nang ta ka hable ya post school board nang ta kan swan haka academic council te haka academic council ladangi ka shonga ka jing start jong no hikai banjan lagi man ki department kumno ki thau gi ki multidisciplinary course kumno kin thau ye ki skill development kumno kin le ki internship patter kat kumbadon kat nama ka structure jongi ngi ladap approve haka to ka sispa meeting ka structure jong ka first semester hado first semester ngi ladap approve hanre ka content ka syllabus ngi padon te ya katang ya happen kre nang ni hanre ni simet ngathrai ngi don hi ka jing ka jing snow jong ni lese ni patlong jing pen kre jongi ka pat biang hapo ka state jongi ban pentre ya kane hanre bagi ki pajba ki lastunat ngi ong to nama ngimla ban shu marai ngi nong em ngin persaben hanre ngi ong ban ya sakmat to ngi pediang hanre ngi hapen kre na ban ta ki khna jongi mana habagi khna ki kwa lese ngi kum ki no hi kai ngi sngo ba ngi don kam ban buro me ka jing kwa jongki ngi ya sakmat hanre menta lese ngi la de approve mata ka singi nang ne sakmat ngai ikmelanti bagi no hi kai ru kini ya sedang biang ban sim class nama kala de penbet ya kini ka gunung karam hapo jongka jing pentrekam jongka NEP hapo ka college te ngathrai ba nang ni sakmat ngila suk bangin pentrekam hanrei ngila duk kum bangala ong menilai benai ngi don kam ban compensate ngi don kam ban pendap ya ka tu kum no ngin lek ngim tem shong haka rai jongi ngin sim haka lai phoi tarik haka ha sispa khatwai academic council meeting bi ka namar jarang khat ba kini ki no hikai college ke lakut ka term jongki bakin dan academic council ki habia jit beng pramaki kan long habnai November hanrei ngaka haka jing ya kren jongi bat ki yang menjur lang ya kata ka jing sngo ya kata ka jing le jongi ngathrai kin menjur ke bengi larai mata kasi ngathrai kala ya hab nomor kala pau ba UVC ulale tam ban pentre kam ya ka nado chitri August klem da don ka jing menjur jong ka academic council hare menta kasi ngila ong ba klem da kan ba bo gini ki dak bengi la ban bo hadin ni ong ba tang na menta ki khna ni aya ka post facto approval pen pau ba
hagatu ko por po implement kam non approval hanrai menta sngi namar ngila approve nak academic council taman menta nang ni sakamat ngila banyak sakamat umdon bala syuban bu jingkeli ba kane ka jing pentre kam ya ka NDP kam de ka bapura namar menta sngi ngila rai takana ngi kwa hina do sedang ban pendep ya kane ka kam bangin suthu ba ngidon kam banyak sakamat ngathrai kino ki seng no hikai no po college ru kin munjur ngang scam ba kin munjur ya kane ka rai jungi ba ka rai bangila sim ka de ka rai na banta ka jingbha jong ka ki college na banta ki jingbha jong ki khna jungi hoi ka jing e ka babon ngitip ka NDP le ka bade ka system ka thmai ka jing e babon hanrai larangi tri sitam ngathrai ngila ban poisa ka ta thong bangin wara sya ka ta ka NDP ka bade sya ka bapura ban yo jing mentoi ki khna jungi khamtam apo ka jala meghalia abo ki mi na ka ni ki jingpule kin yo ka kam ka jam kin yo ki kamai ka ji bakin ya im bha ki kin ya imso